hadu lai punyo tali ki ïing bla shapen Julor ha ka jinglen shop jingi bor mariang na ka jingther jong la balapsan ha ka jala Meghalaya borok away ubla ne hadu sounds ni kynthi kata naduh ka pandai tering ujemang hadu ka shtari ujiliu katkum ka jinga jingken jong ka Meghalaya State Disaster Management Authority ha ka singuble la pyntip bakam shimladan ka no ka jingja Henry lanyo tang ka jingtua kendo ha ka shnong skun bat jari tarang ki baha papo ko Lyngba di block ribai district katanat kala pyntip bahadu 6,800 ki briew ha ki spotali ki district jila kila shakta ha ka jinglen shop ka mariang na ka jingther jong la ba lapsan kini ki kynhup ya ka East Khasi Hills, East and West Khasi Hills, riew, West Jingther Hills, East Jingther Hills, South West Khasi Hills, West Khasi Hills, West Garu Hills, South Garu Hills, but Southwest Garu Hills. Kishnang ki bla shakta kini ki south ni bala letno kilong hadu prapun tali ki bahab hapo ki aklai tali ki CNRD blank ki badan ha ki district baper ke jilla ki jingtei ki bla shapen Julor kilong south santali ka jingther jong lamba kala dekat juboru ya ka jingim jong kin rewet ki briew but sawut ki bla min saw jur ki nongsynshar kila samru ya ki marbam she ki lanon hakalang ki benta jong ka jilla